Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Wat ju ïasei kali naduh 7 baje haduh 5 baje mynstep, kyntu ka KSU ïa ki paidbah. Ka Khasi Students Union East Jaintia Hills District Unit ka la pyntip paidbah ha ka 25 tarik u Nailur 2023 ba ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ ba kin ym ïa pynmih kali naduh ka por 7 baje mynmiet haduh ka por 5 baje mynstep, bad katei kane na ka bynta shi taïew kynthih. Katei ka kyrwoh jong katei ka seng ka dei hadien ba ka la don ka jingïakhih mynha ka 25 tarik u Nailur 2023 ha Khliehriat na ka bynta ka jingsniew tasam ka surok NH6, ha kaba ki nongïalam ka KSU lem bad ki riew paidbah ki la ïamih ban thiah surok, ban ïashong kyllaiñ myngor bad ban ïakhwai dohkha ruh ha ka jingïakhih kaba shisngi ha ka 25 tarik u Nailur.